Para bangeit ba ïeit eh ha U Trai jong ngi uba long U Jisu Khrist. Te nga kwah ha kane ka por khyndiat ba ngan share lem ïa kane ka kyntien ba ngin ïoh ban ïashai lang. Bad nga kwah ba ma phi ruh phin ai ka jingmut lang ïa nga. Bad kumjuh ruh ba ngin ïa sngewthuh lang ïa kaba nga sngew ba ka donkam ba ha ka jingim jong ngi ba ngin sngewthuh ïa kine ki kyntien. Kaba dei na ka Gospel ka jong u Mathaios, kato ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 3 ter ter hangto kaba ong ba katba u dang shong ha lum ki Olib, ki synran ki la wan ha U Jisu jar jar bad ki da kylli na u. Bad ki da ong ïa kine ki kyntien, to ïathuh ha ngi lano ba kine kiei kiei ruh kin long, bad kumno ka dak jong ka jingwan jong me bad kaba wai noh ka pyrthei. U Jisu u la kren shai hangto ki kyntien kaba ong bad u la ïathuh ha ki, to sumar ba uno uno un ym shukor ïa phi, naba bun kin wan ha ka kyrteng jong nga, kin ong, ma nga ba U Khrist, bad kin shukor ïa shibun. Bad kin ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingbna ki thma. Hynrei u ong pat ïa kine ki kyntien, to sumar phi, wat sngew khuslai, naba ka dei ba kine kiei kiei baroh kin long, hynrei kaba kut kam pat jia. Naba ka kynja bynriew kan ïeng ïaleh ïa ka kynja bynriew, bad ka hima ruh ïa ka hima, bad kin long ki nemsniew, bad ki jingïap them ruh, bad ki jingkhynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Hynrei kine baroh ki long tang ki jingsdang jong ki jingjynjar. Ynda kumta kin ai noh ïa phi ha ka shitom, bad kin ïa pynïap noh ïa phi, bad phin long kiba la shun da ki kynja bynriew baroh na ka bynta ka kyrteng jong nga. Ynda kumta te shibun kin ïathut bad kin ïadie paralok, bad kin ïashun paralok, bad ki nongïathuhlypa lamler ruh kin mih bad kin shukor ïa shibun. Te namar ba ka pop kan man bun, ka jingïeit kiba bun kan man khriat. Hynrei jar uba ïaineh haduh kaba kut, uta keiñ ban ïoh lait im. Te ïa kane ka gospel jong ka hima un ïalap ha ka pyrthei baroh, ïa kaban long ka jingphla ha ki kynja bynriew baroh. Ynda kumta keiñ kan jia kata kaba kut. Paralok ba ïeit eh lane para bangeit, haba nga pyrkhat ïa kine ki kyntien kaba U Jisu u ai ka jinghikai, u ai ïa ka jubab ba ki synran ki wan ban kylli na u ba kiei kita ki dak ki ban jia ha kita ki sngi kiba khadduh, lane kiei kita ki dak ka jingwan jong U Jisu, ba U Jisu un sa wan pat, lane kiei kita ki dak jong ka jingwai noh jong ka pyrthei. Hynrei U Jisu u la kren shai ïa kine ki kyntien ba wat ai ba uno uno un shukor ïa phi, bad kin long kita ki nemsniew kiba shyrkhei, kin long kita ki jingïap them, kin long ba ka hima kan ïeng ïaleh ïa ka hima, ka kynja bynriew ïa ka kynja bynriew. Hynrei u ong ba ki dang long tang ki jingsdang jong ki jingjynjar. Bad kin don ruh ki nongïathuhlypa. Kita ki nongïathuhlypa kin long ki nongïathuhlypa kiba lamler. Kin long ba shibun kin wan ha ka kyrteng jong nga lane ha ka kyrteng U Jisu ba u ong ïa kine ki kyntien, hynrei kin shukor ïa shibun. Bad kin long ruh da ki sngi ba kata ka jingïeit ka jong U Blei kan nang man khriat noh da kata ka jingïeit kaba shisha kan duh noh. Hynrei ai ba ngi ngin pyrkhat bad ai kum ki bangeit ba ngin don kata ka jingneh skhem bad ai ba ka ktien jong U Blei kan long ka jubab na kata ka jingim ka jong ngi. Bad don ruh ki kyntien kiba nga kwah ban pynshai khyndiat ïa phi. Kita ki kyntien kiba ong kumne. Hynrei to tip ïa kane, ba ki sngi kiba khadduh kin wan ki por ba shitom. Namar ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade, kiba ïeit sbai, kiba kren sarong, kiba leh khraw, kiba kren sniew, ki bym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, ki bym sngewnguh, ki bym khuid, kiba khlem ïeit ïa la ka kynja, kiba khlem map, kiba kren sia, ki bym suidñiew, kiba runar, ki bym ïeit ïa kaba bha, ki nongdie lok, bad kiba hangamei, kiba lehmeng, kiba ïeit ïa ki jingsngewbha, khamtam ban ïa kaba ki ïeit ïa U Blei. Kiba don ka dur kaba riewblei lane ka jinglong riewblei, hynrei kiba len ïa ka bor jong ka. Na kine baroh to ai ba ngin phai noh. Namar ïoh lehse ka jingbitar jong U Blei kan wan. Ïoh lehse lada kata kaba kut kan wan. To buh da ka jingkylli ïa lade, hangno phin poi? Bad haei kata ka bainong ka jong phi lane kaei kata ka bainong ka jong phi ba phin ai ha khmat jong U Blei? Lane kaei kata ka answer lane ka jubab ba ngi ngin jubab ha khmat jong U Blei? Hato kaei kaba ngi ngi la leh katba ngi dang don ha kane ka pyrthei? Ai ba ngin pyrkhat, namar ngi wan ha kane ka pyrthei, ngi wan tang kum u nongshong basa. Hynrei ka ïing kaba shong neh ka jong ngi ka dei ha kawei pat ka jaka. Ngi wan ha ka pyrthei kum u nongshong basa. Bad kumba ka ong ba ki briew ha kita ki sngi kiba khadduh kin ïeit tang ïa ka spah ka phew, kiba long kita kiba ïeit sbai. Ai ba ngi ngin pyrkhat bad para bangeit ba ïeit. Kine ki kyntien kaba U Jisu u kren lyngba ki synran kan long ka nuksa na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kaei kaba ngi dei ban tip ïa kita ki dak jong ka jingwan jong U Khun u briew, lane ka jingwan pat jong U Jisu Khrist ha kane ka pyrthei. Bad to ngin ïeit, bad to ngin bishar, bad to ngin peit ïa kine ki ïa kiba mynta. Hato ki la long ne em kumba U Jisu u la kren ha ki synran? Hynrei haba ngi ïohi kine ki sngi kiba mynta katkum ka jingïohi ka jong nga, bad nga ngeit ba phi ruh phi ïohi ba shisha kine kiba U Jisu u kren ha ki synran la nang ïai pyndep, la nang ïai pyndep, bad ki la long beit kiba dei kumba ka ktien ka jong U Blei ka hikai. Hynrei ngi ki briew bun ki bym sngewthuh ïa kata, bad bun ki bym pyrkhat ïa kata. Hynrei ai ba ngin shim ïa ka rai ban ong, ai ba ma nga ngan long ryngkat bad U Blei, ba ngan leh ïa ka mon ka jong U Blei. Bad wat ai ba phin buhteng, ïoh lehse ka jingjot kan lap ïa phi. Hynrei ai ba ngi ngin shim ïa ka rai mynta mynta hi, ba ong ba nga ngan bud ïa me. Bad ngin buh hadien ïa kita kiei kiei jong ka pyrthei. Ai ngin buh ha khmat ïa U Blei. Wat ai ba ngin kup tang ïa ka dur kaba riewblei. Bad ka dohnud ka jong ngi kan long kaba arsap. Hynrei ai ba ngi ngin ïaid ryngkat bad ka mynsiem, ka jingtip briew, ka jingtip Blei. Bad wat ai ba ka jingim ka jong ngi kan shah synshar halor ki khmat kiba ïohi ïa kiei kiei jong ka pyrthei. Lane wat ai ba ngi ngin shah bishar ha kiei kiei kiba ngi ïohsngew lyngba ki shkor kiba ngi ngi don. Hynrei ai ïa ngi ba ngi ngin shah ïalam ha u Mynsiem u jong U Blei. Ai ba ngi ngin don ka mynsiem ïa kaba ngin pyrkhat shuwa ba ngin leh kano kano. Ai ba kita ki khmat ki jong ngi kin long hadien. Bad paralok, nga buh ïa ka jingkylli ba to ngin ïa discuss lang ïa kane ka kyntien kiba nga wanrah hapdeng jong phi. Hato ha kano ka rukom ba phi pat phi sngewthuh ïa kine ki kyntien, lane ha kino ki rukom ïa kaba phi sngewthuh ba kita ki ïa ki la long hajan? Kumba nga la buh ïa kita ki point, ïa kito ki kyntien. Ïoh lehse phi dang don pat da kiwei ki kyntien kaba phi dang kwah ban bynrap lane ban ap biang. Sngewbha ïa kaba ngin don ka mynsiem ïa kaba ngin ïatei ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar lyngba ka jingïatei paralok, lyngba ka jingïatai paralok, lyngba ka jingïasngewthuh lang, lyngba ka jingïamir jingmut lang, ngi ïoh shibun ki jingmyntoi kum ki para bangeit haba ngi ïa puson lang ïa ka ktien ka jong U Blei. Te paralok, tang kine ki kyntien kiba khyndiat eh kiba nga kwah bad nga buh lyngba kane ka por ïa kaba ngin ïasngewthuh lang, ba ngin ïa pyrkhat lang ha kano ka rukom ba ngin sngewthuh ïa kita ki ïa jong ka jingwan ka jong U Khrist bad ïa kita ki sngi kiba khadduh. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. U Blei un kyrkhu shibun eh ïa phi baroh kiba la sngap ïa kane ka kyntien kaba nga buh hapdeng jong phi la ka por. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.